Namaste Fibaro ki Parlok Kijonga and welcome back to Buy Mood Vlogs. Oh shit baham tagasngi. Yuan shene sha dam shene kadam umyam kabudon hangne boy shene yuan khwai shene tagasngi. Jadi sha ni plan malik khwai thi sha penur slash thi adu last week idon ni try nong tu iba lamen iba la kular banyelam mengi te hendrai susi ba menimit ka slap bro smith but menim step dan slap sa bro step yong te nalor buka slap but ka ka long sau ka lahe tu long sau tu te ki ong ba kim da do ha por ba jur lahe pla ko te de na ta ka daung habban cancel no ka plan ka jungi the but ngaperkhat ba balingan su song klem kam hayeng haba kajan kene kadam hang ne tengi wan hiar thi na shlong chne mo khwai hang ne ha dam umyam hang ne am tagasngi te kermen mengin yo do khanang ne tip lagi dai ne kem dai ne handrai ki babur ngi ki chubun nong khwai hang ne ki so yo ba ki do khanang ne te ta daw ngi wan hiar hang ne but ngi skam mengin yo wi atli ki do khanang ne na dam umyam hang ne Tela bitang thumai ha channel ko nga or klat ban subscribe ya ke channel khrang ba phila ban ik video kedang mi ang nesh khmat badro ban like bat share ke video dengan pani phi ka sngi jungi hang ne ka bangyen khwai do khang ne ha dam umyam hang ne lane ka baki ong ka pharang ka umyam lek ne ka barapani ka bla tep daki nong wei ro umjo te nong brukten sho pani phi ka chaka bin khwai chenem ta let's go you want argot ne bro dang sei tiar nang kali maklay yung bam dok kage jungi but pi isene sedin kadon kadam ne hakaba india on khwai ne am tagasngi yung penbyang swai kitir khwai jungi ne but ngeta ini nyom sti lane sha ti sliang ko pen ife une do jung bam dok khaben khwai am tagasngi pi udon bam dok khadana uti but ujung bam siar boing kle lang muida marne kham sma bat kan kham atrak kham khring gi do kha tin kle unem ta win yo khoi no shathi shwa sha dam ste la song setar ha la yo goi mene andre khususi la pelat juga tau dong abyang penyetan si goi ti bro dong klek jeng bam ju lir geng la set tu la pendem khoi pendem tesa pedeng cokoneka dam hang ne tu terus tu deng paro khoi stir kumjo Kamu? Lain kamu? Ini fish number 1. Ini see ngila khoi kumba arkantai ye dune lagi away tu pi im tan spang pro dang ajung bambyang sti ban pa i do khai sti try tu do ka bang yo kong in set noi kan amar bang nai kan set so do kha jungi
bat gendang teng ban khoai yang ni ha dam umiam ang ni menta ka jaka kalong ka ba kanja ka ba denat ba ada pikwa on wan sene pila on wan ang ni kalong quiet kyong ma long peaceful ho pila ban syong gum ne ban relax ang ni pila ban ka kaliro kalaj hadu ne jaka khoai he ndon company kejat kane gelem ko igi ba sultanat tamar ba khamaram khandiat bom dan company kejat ngedang peng ban khoai bro ngan listi seden wan pu khoj kadok kha ngan chat eka ban obam mentang singi ana mul pu khoj kadok kha bro ong bola ngat biang tu khoai pendam ne tu dong rel lega ali bro ai on kamera la ring ba mo behe marit mah behe noka ui gi khai ari basau dah ngeli ndo oh yes tan aja yes rel ko wis bang asuk rejeri kapcar wis jo oh kasau ni oh yes woo jo bro kale khai ni oh yes ha mudan ni nice le đây độ khang như đập khối cả mình ta vẫn sai biang cả sai sen nhìn nhiều bạn xét đi cả tay sang tangin marinate ya kadok gojongi but kle so ki jingber jing so khniat ngin yo kle ya kadok jongi te ai khniat kam priang tu arak kam salor pin i khniat layu ginger garlic paste khniat right ai sumarit but kamlo but lihat ingin ai red chili powder makan long sau kadok jungi kini lang iki mentah buat kado bayu sok jero nih kamlang nih klik lang gini jo apply kedok ujungnya Bro sapo ukin ngam haki jingber ke jingshop ujungnya
Rexel bentar sepang on board no slap thì là chị đó bắt offset cái đồ ở đây thế ben juga kali bawa orang ben Iya mah. Tanse. Thud. Chip. Ini kita kah kita bangi kuai nang ne bagasi. Kala reduna amta sunsteng reduna. Lakam dum ko beneng ro yo kan slab yang saisen ngila lu mi tiar gujungi. Holik pai no ste. Te kato filai e ki do kha ki bangi kuai nang ne na dam nang ne. Pat ngi yo ro ban shet ban bam ne spang. Te kan ne jing kuai do kha ha dam side ang ne. Ha dam yam ang ne. Pala da phi ko ban wan. Phila ban wan hang ne kidon kidok khang ne akaba phila ban khoi te kadai la pois pukot no video yum ta kasngi kule subun ga jing page ko jong phe but ro war klat ban subscribe ga ne channel and then like but share ga ne video parlok ko jong phe khnang ba kila ban wan khoi ga ne ka jaka hang ne te man tang likyu no ste yo kan slap yang salia sibet yo kala dam om hang ne till then ngin si phi kan do phi ga we pat ka video ka bangin like kai len lik khoi stay safe and take care.